Hadin balami kajingja ke basngausi bakawai kariu kentai kalasya penyap halau jong bait ha kaba kini kajingja kalaja hanin kasngi ka arpun ritrik nailur hakashnong paham sim nongpo riboy district nakalian ki bor penyat shnong kashnong paham sim menta kasngi ka arpun trik nailur arjar arpuar kilami syakmat ban pensyai patba halor kete kajingja kajingle kambaman utai ubriu bat kelapen syairu bakite bro arngut shikurim kim dei kitrashnong lani kim dei ru kinong shong wai jong kashnong paham sim henry ki dei pat nakiwe kishnong ki pamarjan Ni hangne menta kasni ngiwan berpensyai nak liang gadal pasnong pamsim halo ke jinja ke pamanin ke jinja penyap no jeng ke wei ke kentei bru halo jong lok jeng ka komta metang ngidon ne menta ngidon ne ba on prang sumer belong wastan ram pasnong jong dar pasnong pamsim ngidon ruh ne ba alfat sim ibadi sekretari jong gadal pasnong pamsim ngiwan berpensyai pe ba ya baro kinong shnong jong pasnong pamsim berkumjur kisnong pramajan ba pintip syai bakine kibriu kimde ki basyong basa phamsim lane kimde ru kinong shongwai bat kimdon ru ki bahing hasem ki bedon apo snong phamsim hende mi pen pau chi susi ba kraw ya ka jingle jong ne briu ba peniam ya ka ne ka briu hapo snong jingi ba hap apo upur usam jing ka jingle jong ne briu ka panjak brom ya ka snong jingi hi bro koi bat kalkom jing tip ka jingi ba kane ka briu ka de ka basyong basa hayo mulong riboy stick nompo ban unishin rang ude basyong basa hasargang riboy stick nompo nakliang gadal basnong pamsim ka ai ka jing maham ke bajur banane shikman kino ki bamde tashnong lane kino ki bachuan sa ya ba kimde ban penmi kano ka jing plumar khamtam kum kane jingja basong si laring lam ba kile kumini jai kam kadar basnong pamsim kanle yak benkam kat kum ki anshnong bar haju upor kadang jing mahamru ya baro kino ki bawan hapo ashnong pamsim ki bonra ki drop ki kenja lane kino ki bonra ki ba supply ki martu lane kino jai kam snu lara ka darbasnong pamsim kan lam kanle ki benkam ban kan bishar kat ki anshnong bat kumjuru kala banle katkum ke jing ibet jing adu basnong phamsim te kalong ke jing maham hi baro ki snong pramarjan ya ka ba ngiden pikir kum kini ki jingja bakin ja po snong ke jongi tang kini kintin khudre shibun bat ngi scam ba baro ki ba pe ngene khobor phinsu thu ba kini kimde basong basa po phamsim